Keblai shibun ya pi barok ki bapet ya kanika video ngadai Rimika dekar mat ngadan bentip syapi ba ka film Dakha Escape balapen mi da ka shwas emli film production kan pen I no ya ka ni ka film habiju cinema Shillong haubnai October but kan penlong ya ka football penalty shootout kabadai open to all kajaka penlong Madan student Jaiaw hajan Senate College Shillong but kan long ha ka aropratrik September but ya ki form kin sedang no ban ai nado ka prash teng men step hakate hi ka Madan ki kusnam kin long first prize kadai 8,000 second prize 6,000 third prize 8,000 but ka fourth prize kan long 6,000 ki fifth prize best goalkeeper kin long sanspa bairung kan long 6,000 shitim by form kan long chispa ka wei kini kidai ki jimpta barok ki tim ki balasiu ya ka bairung kin bu bha ya ka receive namar onyo paid free uway upeliar na ka shitim ya ka film Dakha Escape onda lapen mi habiju cinema Shillong haubnai October aja arposaw kapor ban sedang I form nado pra shiteng menstem lasya ya kitim kiba rem bantit form biang kat dang yai ka first round ya ka first round on penkut hapo kapor shibaje lasya ban kenjat sansin haka shitim lasya ban yele kaida kakjat sudah ni pongkambas ni kibut lasya ban pelong uniform ni klem uniform lasya ya uju upeliar ban yele kai na kiwei kitim lada don ki bakwa ban siu lupa ya ka bairung ki la ban shu Google Pay ne pi call ha u ni u number pra kandai nyau saw pra kandai nyau ar wei not tangba nginnam penpai shu ya ka pisa lada film la ban wan yele kai Madan lada don na pi ki bakwa ban tip khambnya pila ban WhatsApp ha uni hi uju number la khot snyo bhaya baro kat ki bakwa ban yashim benta ha kani kasngi on wan penshingain ki tin shop bat puron ka film Dakha Escape upira dot dom Nadia's emle Sherilin Khongwar Rishisha mensong bat Meda ai hun basa yaumai amazing kurba ki ban sam sundon ya ki khusnam sha ki nong job shwa ban sedang ka second round on don ki nong ruai bat ki nong shot ban pen bernya ya ki player ka ba nginjet na kibaya shimbenta ha ka fifth kasi dancing and singing competition arja arposaw kandon ru kajing yele kai parlok hapadeng ki player ka film Dakha Escape but ki player Shillong artist ha ka por arbaji janmit kumtang ikerpat ya baro ki samla shinrang bapin wan ya shimbenta na markani ka long shibenta ban panjing kashan na ka film Dakha Escape ka ban sapen I habiju cinema Shillong haubnai October ajar arposaw kublai shibun